Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kublai pi baro yang sebai pi syaka batisi TV berkunjung syaki Khubor kimat-kimat. Ngini phasha ni kon syab syaki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. Ka kong Christabel Wanyang ka wei ni ki dong tremon ngobha ha ka Tarik Naitung asa punrio. Klat herting ya ka sarkar ka bamshila shimkhia ya ka jing jong ki patba. La ne jong ki dong pang ki balaj banwa jing sumar ha ka community health center ka badan ha ka shnong umsning report district. Ka sarkar Jylla lingba Menteri Ketenagan Animal Husbandry and Veterinary uba san borshulai. Ula penbena ba ka kredop krong khajna jong ka KHDC ka belum khajna na ki kali kit jingri ka dei ka babian ber ka sarkar kala hukum ba ki de ben sangeno. Uba san borshulai lokon turu ya ketenat Shipai Border Security Force bakan penkhlain bha ban pengor ya kaput bala tharu ban thau ya ka Special Task Forces haboro ki district nang manyada ya ka jingshalan bean ya ki masi syakari Bangladesh ling baki kaput. Menteri ka sarkar Jylla bakmi ya ketenat jengok kai Pyrthei Timothy di Shira hakash Tarik Naitung asa punrio ula kershan ya ka jingtmu jong ka sarkar Jylla ban bu ya ka facilitation but tourist registration center ha umling da ka bapen pau bakkan longkum ka jingpet ngor ya ka jingman rung jong ki brio ki banabar ka Jylla Meghalaya ka Khasi Students Union ha borok we ka brio nyotra bat ha Kylleng jaka baka seng kadon kishna trekam ha ka Tarik Naitung aza punrio kala pelong ya ka jing ngap jar ka 10 minit bat ka jing penhiar shiteng ya ka lama jong ka seng haman la ki office trekam kum kadak man penpau ya ka jing ngaulam bar ka jing ngaburam halo ka jing klat kendit u assistant organizing secretary ka KSU Central Executive Council usamla milajit khombu sangut kilayap hakaju kapung kabadon hakadong madan halapalang kani galaja haka janmi jong ka sni thodieng ka Tarik Naitung asa punriu hakapor nyobajin nyosteng e na preng kini sangun langut kini khasi ki basong hakashnong thangsning bat arngot pat kidiki Nepali benta pan ya phashi Khubor na Kylleng ki benta jong kari katanat kampo yeng jong ka sarkar pedeng kala patha ya baro ki office jong ka sarkar pedeng bat ki office jong ki lan jong ki Jylla bakin pentikna bat bakin bur renti ya karu kam tho ya ki jing tho ya ki kentien bat ki jing keno bala bu habarwai nitem ya ka national song bat ka national anthem da ka bapen ken mau biang ya ki kendon bala bu hakari hibrokowe Hendriumut kilong kemi ki bapun khon klakla no tang hapo sansni ha Rajasthan Mahatma Gandhi Government Hospital ha bliwara bat arngut ha banswara tang hadin bala depan put yaki kani ka jingja kalawan ra ya ka jingsngu khia ka bajur halo ka jingyada bat ka jingshingan jogi nongpang ha ka Jylla Prangut ki pulit kentup yo Superintendent of Police but we Sub-Divisional Police Officer lamun saw hadin bakinong tre jong ka BJP kila pelong ya ka jingya ki persha ya ka jingji jong ka party yo kertong ha ka election shiteng samoy ka Dasha Assembly Shezad ula paukum unong tre bakhadu jong ka Inter Services Intelligence brasha binshet ban penrung tukon ha India na ka benta ban le yikikam betrikam Shezad ubadeiru influencer bapau ha social media la shatung hakatna sentian jong ka Pakistan ban penrung yeki samla India ban khayi tu yo drugs ban le yeki kampanya brio nang ban yo ban lum yeki jingtip ki bakong san bha katna sentian kala labru ba Shezad ula penrung khot ha India la bun banai ka kunhun persha jong ka Trinamool Congress hapo ka jingalam jong ka Rita Brata Banerjee kapla sha be aseng kansa penbena ya ka committee hapo ka Jylla but Haki District, Haki Jylla West Bengal, Haka Sisajan. Ka jingbringam Pyrthei bom ya ka Red Fort Hanong ba Delhi kala penmi ya ka jingbam sngoshngan yiki pat ba Haka Sisajan. Ki pulit ber ki bor pahara ki bala pelong ya ka jing talasi ber ka jing khandra Haka ni jaka kila lap ba ka ditang ka jing bringam pentik thok. Haba kan thok ting ya ka BJP halo ka jing kno ba ka don ka jing penan kam bakala ya ka pisa. Daki bor penya jong ka Ayodhya Ram Temple ka Congress hakasi sajan kala kerpat ya ka ying bisha Supreme Court banthau da ka kunhun toket bat kno ru ba ka special investigation team
baratung da ka sarkar Uttar Pradesh kala persang manyada yakinong le kambaman. Bentapan yapashi Khubor na Kylleng kiri jong ka Pyrthei. Ka India bat ka New Zealand hakasin sejan kila kular ban penklan ya ka jingat relang persha ye kamle no bat ki kam thambor da ka bat how ya ka join working group ban penklan shu ya ka jingadai hapren kini ki artli giri. U President John ka United States Donald Trump hakasin sejan ula penmi ya ka jingmaham ka bat thamai ya ka Iran da ka bakam bagi shipai kila penkre ya ki hajar tli ki namding ban krwit ting ya ka ri Iran kum ka jubab halor ka jingberngam penyap yo. Ka China kala maham bakala ban shim ya ki sinjam ban siu Kylleng hadin ba ka United States kala sedang ya ka jingta okit haka khai ka pateng ka batmu ya ki pautli ki ri ki badon haka yo ka kon kunthub ya ka China halor ka jing pentre jubor bat ka jing keno ba ki karkhana ki don palat ka bor ka jing ya briu na ka jing khnyo jumai haka apsatri ujlio haka ri Venezuela kala kanjo shaka sawa jar shispa khat prangun katba ki nong tre ki dang beteng bin khu ye ki chaka ki shakta ong ki por pinyai ka jing don chong ki bam saw ka long khan ri hajan yo spa sa phongun kat kum ka jing khen bala pin bana da u president ka National Assembly u Jorge Rodriguez Kiran hadu khnai pusan hajan rus pasan pinyongut ki brio na ki lai phun hajar arspa nyop khna tili ki long yeng hanong ba Beijing ki bla shapin kidria hadu ka porsan beji jan mi chong ka sgi thodi namar ka jingshlei na ka da ka jingthe chong ula pa upachur palat apusa tili ki long yeng kristan ki la haban phen na la ki jong ki yeng ki sam hakri Pakistan halor ka jing shakan no ba ki la kran ben ya we upasta ubasa United States Tigitu kilong Khubor hakimat mandaski Kublai. Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.